Tao mengalami BMU Player jom ke Meganetic Assembly Pak Kermen Shula Minister Larung Kumshi benta ban ai jing hikai bat ban yalap persyail drugs kaseng United Democratic Party riboy youth wings menta kasengi ka shipau tarik nai wing kala penlong da ka jingyalang hamadani le kai NSCA paham sim halor drugs ubade ujingdi penbuat bala kerni bhaha ka jela ha kani kasengi lawan ban ai jing pensyai halor drugs ubade ujingdi ubasneu da ka Dr. La Subandhar bat uba pi thaba sub inspector riboy bat lawan ban sakilang dakin nonglam khmat kaseng UDP ka jela ba kentup yo ba met ba lengdo uba Jemino Mautho, uba Meral Bonds im, usamla Eugene Lengdo, uma Kermen Shela, uba Dunbok Kamden, uba Senshar Kupar Roy Lengdo, lembat ki nong yalam bahakmat jong kaseng UDP ka jela, bat ki pat ba nong syong shnong. Bat nakaliang kaseng UDP riboy youth wings, kala penlong ru da ka jingile kai football paralog, hapadeng kaseng UDP youth wings, persya ia kesenjuk ki rangba shnong greater nongpo, ha ka bau menteri ka jelau ma Kermen Shela bat ukloria le kai football ka riu samla Eugene Lengdo, kilai syem bentalang ha katai ke lempung yele kai, kabala pensyong shit ia ki pat ba nong pet kai ha katai kesengi. Haba pai pat syaka jingile kai ha katai kesengi kala long kabaya khat bha ban nadu ka kelas step hadu ka kelam met am syam ladon bala ban penki ya kajar bat ka senjuk ki rangba shnong kala la ban penlim no ya kaseng UDP youth wings lengba ka tai breaker kalaro ban ka ya ka jing im jong ubriu hi shimet baro ya ka jing mu jing perkhat but ya ka jing ya dei ro kumjo kumding ang ka relationship problems kajinya day shilok, kajinya day shipara, kajinya day kibahayin hasem, but kajinya day shipara logdo. Ti karu ya kajing pre kajing ka, but ya ki school ki college ro khamta me ki teenagers. Ti ka long ro ka ba lada ubriu ungap ha kajing di umla show ban shania halade lada umyo ya ketu kajing di. Ti kalong ka ka society ro lane ka imlang salang haban shimkhya na yakini ki briu ki bangop namar bonsen kane ka jingop bonsen ki khna samla jongin ka kalong ka ba influence na ka environment hi ka we na ka society hi te ka ba bha ka society ro ka shimkhya yakini ki kam ki bele ki khna teenage jongi te khne ro chaphang ki dak kishin jong kajing up kilong ba ki dothya lene ki khniyo kamet kaphat lene ki yo i lene ki yo snyor ngai ki bon ki jing mo jing perkhat kistam ban khuslai kistam ban long klumar ha kajing im batte te kine ki de ki that kishin jong ki tatwa experience ki tatwa shedno te khande ro ka long ka bakta bhaya ka met ka phat bade ka jingmo jing par khat ro ya ki ta ki patience ne ki bala shedmo te ba manganom na ka met ka phat ka ta haba ki kum ka nuksa ka jingte state lane ka jingte suki jong uklong snam ka jing ki khistam ban caring lane ki snew no lane ki do no ya ki kidney ki liver but don ki brio ki ba kala ka ban kala long cancer ro so kine dei ki adaptation lane ki symptoms bemiong haba ki experience ya kito ki ba la mo bha ki drugs te khnet chapang ka treatment ro bon sen ni kum ki doctors ni bon ki treatment ni ki therapy ban ai ya kito ki brio ki bala shengo tang ba kade nungkong kaba kamon jong utu ubriu hi ban yo ek treatment namar lada ummon ban yo ek jingpen kya lane ka therapy ni tum bi doctors gimla ban ai ka jingpen kya kaba biang lane kaba bha te nungkong haga treatment ngan shu ong khnit ba kade hi kamon jong utu nongpang lade hi le lade
ban penkut kendit ngakerpat yakini yaki to ki brief lane ki no ki bala sha agni gas jinghop bakin jingai lane bakin kyar nakini ki jingma lane nakini ki jing sniu jingle bas sniu nang bangin yo yaka jingka jingkya kababha kabapura bat ka jingkmen jingsup bat kumjuru yaka jingkat khu kabaulehi uaini ibe Lawan agak ada kapal, bagi kawan ai jadi keren ke Syama. Bakam deh yang ini, bangin nyoben yang kedua kita semangat bagi bangok agak jadi dua. Kam deh bagi wan ban keren ben, deh bagi wan yang kawan kentat jadi, deh bagi wan yang kawan ken jadi bah kimne kita beliau. Henry na sobrang baka deka bantay iwe ban simni ya kasenjam joga dike kle kay kebawan ng kalian jonga ngadi banle nakabanta gini ki perlok ki ha at berangok ha ki dindi cross ka sorkar kala persyang hala ka joga ju persyang ban aso manon kalong tang kajin sedang ban yalang nanti nak berkata juni kini susno ende yang kabakut kalong krem ketriasi mata na baro kiliam la kalong na kaliam jo kidong yalang sok la kalong na kaliam jo kidong yalang niam la kalong na kaliam jo kidong yalang haki balang bakher Lakalong nakaliang jong kiseng balang, kiseng samlang, kiseng longkme, batunta kader. Nginuna ya kabal pundur jai, ya kecil sapriang jong une ulos. Betul lah buat Messi. Para banyak kawan. To kapor kalakot ting kerpat yaki referee bikin sobha ban khotno daka tiebreaker